Con đu phi la lệ ngài ngam ti ba lê dễ y cùng nè ngà đang yai an ya phi ba y ning con cu la nghi la yate ha ba jing y la plan da en pen bapa long kum sopu sa tang ban bre kat no men sim ngas ngeu pang no ba e nanga slem pi la ja ayu bimu da ai karai kikin yate ngari kendong haba jing ilabla da en pen bapa long kum sopu satang ban bre ya tu ho ba lê pi ngai na du ngi neng con ngi ya rai yo nga ba kla ki tin ba kren skeu ba ya nga ba e to map ha ba jing i la bla da en pen bapa long kum sopu sa tang ban bre ha jing long briu ngam la ban biang ba e wa theo ya jing du na wan pai pa nga dang yai a glad no baro ki jing duna ha ba jing i la bla da en pen bapa long kum sopu sa tang ban bre da pi don sam la sha we shi ti yong a do pen pai no jing i yong a long le no e na ngai si teng por pi jindat ha ba jing i la bla da en pen bapa long kum sopu sa tang ban bre ya pi ba i ngada i ho na du
kita kisi ning kong dowan paipa ngadang yai a gled no baro ki jing duna ha ba jing i la bla da ai en pen bapa long kum sop u sa tang ban bre marwe ngajau umma pila pentang men sin jonga pangan dat